Nagabenta ki khubor baman kasni page bat subscribe ya u Anton News. Play pi baro kini kilong ki kubur bamanta kasngi. Hadian baga seng hinyo Tribute Council HYC dang step jong ka alpulai tare gujamang arhajar pusaw kada ban kandang napang ya ki yeng ki bakeno bagi shnabian bat ki bapen kelas lam ya ka jaka jong ka Defense Estate Office kabadan halum service long karba ka tanat pulit bagi tanat sarkar kedang yo thia lengai ka HYC kala pendap ya kam bantur pajba syakni ka jaka ban penpra ya ki prapotli ki yeng ki bakeno bagi shnabian dagi bar jala hakani ka jaka Hadian baka HYC kada berngam syuaya ka sarkar ban aipor baka di ban kendang namar bagi sabian haka baka HYC kada biya da kalenti kabadai bat ka hok jong kaan Peusi kitnat sarkar ki alek kelut tang katanat jong ka MECL kale ya kabal dan kam ban odlot ya ki boarding electric jong kini ki yeng hadian bala yop dang ya ka jingu jor na ka HYC bat ka jing syam ru dalade bakini ki yeng kala shuring tu ya ka boarding klam de yo jing tep kini ka jing hyar kendang ya kini ki yeng bi an kala ziaru hadian ka jing yo i ba ki board district bat ka Defense Estate Office Guwahati kala shushong klikti bat klam le ai hadian bala pensisha ya ka jing sa bi an jong kini ki bar jala ki bawan na Assam Uttar Pradesh bat ki wei ki jaka jong kari laban kedau ba ki board district ka East Khasi Hills lambat ka office jong u Defense Estate Officer Guwahati haga pratari ujamang ki lalet jurep ya kani ka jaka haulum survey batlap dalai ki jong ki khamat ya ki prapotli ki yeng ki blashna bian u additional district magistrate ADM u lalum kerteng ya boro ki trai jong kini ki yeng ha ulum survey ban IT sha u deputy commissioner buule e ka badengkam na kaliang jong ulat pathai khubor habayo ban ringdur halum survey layu i ba ki yeng ki sha kendang kitin sob yeng kilentang bat kita ki brio kilara larong ya kitum kitam jongki habayo banyakran bat ki nong shontukan jong kathan bimola kila ai ka jingero ya ka sek HYC balapen i da ka kam kita ki nong shontukan ki ai buram ya ki seng bahalang ba ki nut lada ki le bat kendang ya ka basniu kila buat jengkli ka sarkar nadu katat pulet kita sarkar balai ki menut ban kendang ya ki brio ki basyong bian balai en hab mi da ki seng bahalang